Ki sipai jong ka Israel Defense Force kila berngam ban Khyrwit Kham Tyngeh ya kaktem jong ki Hamas ha Gaza Nangne Shakhmat. Kum kadak baki bor sipai kila Pynkhreh na kabenta ka kala ka baa jong ka jingya khun ban Khyrwit ya ka Gaza. Unong aiktien ka IDF u Daniel Hagari. Ula ong ni hap ban jampat sya kabenta ka babut jong ka jingya khun thama kumba ong kiwe. Naduk menta ka sngi ngila nang penjur ya ka jingya khun. Syuk na kaliang u Chief of Staff ke IDF u Herzi Halavi. Ula ong baki bor sipai rengkau ki day banlong ki bala Pynkhreh ban kendu ya kanu ke jingya khun. Haba ki lej bandrung syaga Gaza Strip. Ngin sarung syaga Gaza Strip. Ngin sedang ya ke jingya khun thama ha kerukom ke bajanai bha. Ban penjob thiau ya ke jing temu jong ki Hamas. Ya ke jing terekam jong ki. Bat ngin buru hakmat ya ke ke bala ja bat kalam haki artayo menshwa ula ong. Katay ka jingkren jong u kalong halor ka jinghyar thma kansan ki le no Hamas ya ka Israel. Haka hanyo tarik menta ubenai kebalawan ra ya ka jingyap jong keba khat sau spa ngut ki brio. Hadin ka ni ka Israel kala sedang ban penpai kala bat Khyrwit Kham ya ki jakari tengen jong ki le no. Ki bala sensyar ya ka Gaza na du usnam arhajar hanyo. Ula ongru baka Gaza ka day kebala jerwit jarwat bha. Bat ki nongshun kila Pynkhreh bha ban aireng persya. Henry ki sipai Israel kila Pynkhreh kham bha shu. Dang hakani kata yo u menteri katanat yadari ke Israel u Yoav Galan. Ula ong baka Israel kala Pynkhreh menta ban penkala ya ke jinglong jingman ha Gaza. Kaba kedau baki kwa ban penduk borno ya ke Hamas bat penpauru ba ya ketega kam kinyat hakilai kala. Na kaliang ke IDF ka ong hakakala ke beningkong hakapor baki siap nasun. Na kaliang ke Israel kala Pynkhreh bat lum thup ya ki hajar bat hajar ngut ke sipai. Ban Pynkhreh na kabenta ketega jinghyar thma hakakala ke babut. Lakamru baki ladon kumba khat saus pa angut ki brio ki baladu ya kajing na kajing syak hiar thma haki Hamas dangshan ha Israel bat kumba arspa shiphaungut ki weipat kila syak rabor. Syuk lakamru baki don pat kumba sau hajar lai spa praposan ngut kinong Palestine ki bala suba baki layap ha Gaza ha kajing Khyrwit kala ki sipai Israel.